Kani kediga Patricia TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Lawsohtun near Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Kakong Patricia Mukhim kabadai ke editor jong kakot kubur pareng The Shnong Times kan Leit ban Jubab lani batai hakmat ki pulit Halor ke Ejahar percaya ka bala ujor da ke Dorbar Shnong Lawsohtun lengba u Superintendent of Police ka East Khasils District. Ka Ejahar ka dei Halor ke jingkeno jong kakong Patricia Mukhim ba ka Shnong Lawsohtun kamshim lakit kli Halor ke jingsha syo kisan ngut ki samla shenrang bomdei ki kasi haki arpu ngut ki brio ki bala ka durkmat kat ba ki dang yelek kai basketball ha ka tehi ke Shnong ka bala ja ha ka laiterik mentau naitung arajar arpu. Kajing pau pertai gani kajing jah Lawsohtun kadai hadian baka kong Patricia kala tap ya kajing tho jong ka Facebook haga bala bun ba akiba ai jing tho namar baka kong Patricia ka saha umpling ka Shnong bala sha perking bha namar kajing jor kajing yo COVID-19 hajaka sa ki BSF ka Patricia TV kala yo bania keren bat ka lengba ka voice call hagani kajing keren ka kong Patricia kala pen pau bakam don kano kajing tieng haba bun ki brio ki bala berngem ya ka Halor kani kajing jah Lawsohtun namar ka keren ya kajing shisha Halor ke jingkwa ki riu shimet bat ki katto kani kiseng balang ka kong Patricia ka ong bakalakloi banya tainia Halor kani ke jingja. Inga ngapai eka komike haba ki dan sangut ki riu bele elek basketball hangno no jaka sibu nga syong mentang syong umpling nga lada ni dan ka basketball court hang ni ada ki wan sangut ki riu na no jaka ki wan elek ka so bat lada dan ki manu na Shnong ibam su tenat ginit trend da ka ba jam ginit ong wat wan le kai basketball ni namar ni don tamban ni ka social distancing okay mentan wan aku san ni aku ngut ki bil ki bala kre lupa ban mensau ban shot ban dat kam long gen ke ka ba de manu do kam ya hap ke but dang shong nga sa Shnong umpling ngam karai ba manu ki banabar Shnong Indot banwan show yan no ha Shnong jungi. Betul. Ingapit na kata ka angle, kamut kide nang to na Shnong hi, nakatagdaw ka jing hot jonga ka long, ba Dorbar Shnong kadai ban itu kinu ki troublemakers kinong rumah Shnong kinong iba tiba ban show ya dat itu. But they ban tem din kum gitu. Nga ka jing hot jonga ka long kata ba daman ka pon ba dan kum kini ki assault nim jula ban kem Im julaban itu kita ginong le dan bos si kumno kala ban long hai kata ka law and order kata kin haba bang deng mas mi itu shu si nim dei ban shu pik tang kata ka long referral ka long ka ba shu pun thami ni benta mi dei ban wat ka kam jong kulit kam jong ka Shnong long ban wat ni kita ginong le don bos ta tang nama ba wan manu ba wan you wow ladeng sama ladeng data gi hut kamu minum la syo ban itu ban minum la syo ban kem ya habukum tang sino ke intelligence sino ka haba ka don ka law and order ka di ban don am intelligence wing ga bala ban tip ikini ga brio nang ba dala ban kem numi syo kan kum kini gi jing keluar man ka por sa por kadai na kada bangin jula ban kem ngin jula ban po syo kamu ka conclusion ka babyang habale palat manu ru na kanu ka jadri ru dei ban lap ikinong le ayu kinong le bakla hapo Lawsohtun don banut banwan manu ki banabas no kanon syo hapo ken kum kata ka jingkeli manu banut banwan le don bor ha ka Shnong jong no ru ti lada mdei hina to na Shnong Kedai. Ki nong le basketball kan ka tu ka ni ba bade na madan laban ki ba ang na jaka ba fer ya wan thape ki suwa ban ki la ya sha lock up la sha lock down te la wa ban pni ka energy jong ki wan le basketball ang so jing sha la da ka Shnong kam so na ka ta la de ban de kren ke boleh don kam banda khang ya ta banda khang ta la ka gate banda wan ra de ki ya pen sao kamu ayu kata Kedai. Mentah apa ka mesti se Halit yaman ki Shnong kat no tuli kita ki Shnong di badan basketball ground. Kani kada kawan mi jing ke banga snow day ban ba ki Shnong din perkhat bahate. Ka football ground lu kat no tuli ki Shnong di badan hap ya le em na ka wei ka Shnong so ki Shnong hap
hang mi ko Shnong umpling jungi ru ibon di banawi-nawi kan lek cricket hang mi ingin ong no banum sya kalau kalau kita haba pidon gano no ka facilities they have bani share and the facilities man la ka Shnong timla hi bandon jaka bandon basketball ground bandon football ground Tiki ong bapat syak dia hadu mentawan syak balekai perkar kan persyak tharai kini piu kali balai kini gibru kali lekai patawa. Am pidai ban kali na EDC kata ngai kran da EDC ong ba ladang issue update baka sarkar kan ai ka wait ka do's and don'ts ka bamla long. Na kaliang jungi ru kipat ba ladang ila ban maintain social distancing samut we are done samut we are ula ban ya practice ula kamdai baki le game banda ham defense area ka basketball let's say kichuan practice, let's say kichu le dribbling lagi, le ngai keren ba EDC ya kaniru iong ba, nada Shnong kitang di kipat ba, kichu update nadong sadong, bakaluan ka jing directive ka sarkar ka bam la long. Entah ada no ka jing le sai ka ba kibre ki sanitizer la de ki sanitizer ka bol ki le sai, mdai ka jing le sai ba bon proud kum tu te mla ken ban khang. Kong kini ki kane ka jikan tho jong pi Facebook la pon bhagi jing pundram hato na kliang jong pi kumdan ka jing shooting ban mi shabar ne na ngai shakamat yo ngam ting na mar balai nga de nga nget blai udon uniada unli dala de ka por ban nyap min nyap hi kadang ile kum ru kadang ni don security ni ngim don security no ngam so dai bangin sya pen stream hagi mi gifau put ki bril ki bo pen smit kum me na ri na kian po Facebook dai ki bril ki baslan ban ekran markman aba kwa ban debate halo ki issue te wan min ekran markman ban pen email balai dan kamban attack kum to ban attack ki konsti bahayeng hasem bro khon ya don ki bril ki bamut attack ki bahayeng chupi po Facebook te ayu em da ai kata ka jing khot ba wat num pe shu ki film jong Malvin Mukhim ru ba u den khon jong kata ka in function lang man ta ter bot ayu kata te kong pi video i editor jong ka Shlong time kamdan an ka jikta ai ko bo Shlong time no maro ba ki ba akila don ka bam satana ke pi hala ni ka jikan tho jupi kamdan ai ngam snoi ka jing snow pa ba ne nga klam le ka ni ka journalism nga khem long nong tho ko bol ban ya sha liang sene ne sha pai barabor ni yang ha ka platform jong ka ding sha but ban min pek barabor manol ki bolong victims ha ka no ka jaka nimla ban ong ba man ka por ki ju ki bri ki long victims me mano bolong victim but mano bolong victimizer ni ha pek ka ta kum ka ko bor nimla ban shuya sha liang sene sha liang sha pai pada ki bri kim kwa ban jangan kata kita nong cek ko bor te kong pi se kum no marba hakni ini jikan tho ki ong ba kimju yakran don kino ki jemru jongi ki badan ka jing kimju kran ya kata filam pesai kum ta ko mano ba ong ju kran habanga tho ki articles barabol na kran halor ke jing ja jongi baro kha kum kinong song sno bole nangan kran bole tang ta kerja beliau la jongi ka tu ngakran pide bang tu I stand for humanity ngayang nagabantang ka jing long brio ka hok long brio man brio la day manuru nang ka daw habadon ka corruption bro khan ni safalun bro khan ni system ki man ka pon ni kado ya ka corruption ni kado ki bro khan hato kata kam day ga ba habadon kam ban ne kum ki journalist la da man ka hem tin bu yang ni kata ka ayu ban ong fikran na bantang cek benda ni ngang so be shu pinga ban ong ba min tren kanam ta ka nig cek benda ni kata cek benda ni kren na ka banta baro ki brio kede pimut ong ro na marwa kini ki non kasi ki basah ne kimde idai ban long bet kaju bat ni ki ba kasi ki basah ne clear kade ban kum ta ko hak no garu kom ka hok long brio man brio te baro ni dei ban long kum ju la ban ho siliang khamat yang nuru ni ki kasi ni la don ki protection ni la don ka reservation ni la don ka six schedule te nalor ka ta sa ka pada ka protection ka bangi kwa kede abangi ni hab banya kun da ka jabin
Hoi. Ki namar ba mentah hakini ki private farms ki hak sarkar ada reservation. Nagabenta ka menteri kam jam. Hoi. Nagabenta ka puli putih dengan ada reservation. Hoi. Ti lalong don lupa ka positive discrimination. Ngai haki private companies barabor da ngimi syaba. Nimla ban ong babaro ngini okam hangni. Ni day ang ban train ni samla yung ibakin la ban yale ban ni compete haka level playing field. Naman po private companies ngam taray ba kan one reservation policy kani katay but kibri jungi kim long badung na kan no ka phangru ai na phi ki pa bun ki bala aw ki bala ya shatang ki bala puli puthi ki la te ban compete inde kan he ka jing snow ban nim la ban compete but ki we ba taw la shim no ka kam jungi ta kan ni bro khai ka wan na ka ngam sip shu kan ni ka inferiority complex bomday bandon shu mata naman nila nang nila sta nila mi shabar nila shambat kiwe ni hab ni bani compete bat kiwe ka jing im hi ka long ka jing im jong ka competition Kong idan ro ki resumet ki sang balang ro ha Facebook ki kop ki kwaro e phi ba pinya jadi bet markamat pi bani le no ban jadi bet markamat halo kan ka jingja kan idan ro ki resumet so I can one so ong kin bu ka jaka ha e ni debate pinya jadi bet am kong ha ilong lo ready kan kong lo ki idan ki bakwa ban jadi bet pi ngalong ready ngayeng halor ka nong rim ka ba ka sofu ka de ka nong rim jong ka hok ba ka ding sisya ngam dan ding ri e em ban ya debate so tin sisang te kong halor ka isu ka ba ki ka Lawsohtun ka Dorbar Shnong Lawsohtun ka file FRP ka long kumno kong ha kaya benta ka polis un interrogate yang un bu ding tili Hoi. Hai ka pin ki polit mata kila kila yo HT ai. Ayo kan ban public hapok ka police station dan lek ai sa Jubab Ha police station ayu kong pi hablet. haka laban na maklanga nga kan puli bahay ko siru laban police station imat ka Kyo mata din ba to jingja kila don ki security sarkar ka security pi ka desha kong. kidan Security polit ka ai. Para mai fi. dan boong ni nga ngam simpan ni security la da ka buhi ka sarkar ngam tip ang bangat nga simpan tang buuwi UPSO ki ay nga na duot ka korba sa kawang tu patrol bomb ang ni Hoi. udon Te kong shwang pin kot kane ka kubor na leg jupi kong ka. Kung wei long kami but kung wei ru i long to kubor pa. nga snow ba nga ngam day ba kum kanong tok at kubor nga day banday first of all I'm an Indian citizen. Hoi. I speak as a citizen ngam belong ni kani ka community ni ka community but ngam la ru ban man ka pol bangan ong ba kat ka bale ka community jonga ka long ga baday sudah. Hoi. Ngam la ban ong kunta. Di banding halor ka nong rim jong ka hok pat jing sisya tangga ta. Marang to ko ba ki polit ki de ban kem mo ek ki bro badan ki ban show ek ki mai lekai. Ti kila Kaya bala assault yan no ka aday ka crime di ban kem ban yo ay kading sisya ban pit ay kading sisya ban nakadawa yu bali ya show kunto. Nga ngam day ba sungun nga taray kaan kanya nila ka jong nga bentang ngam la ban ituklar ya kaan ding dawa jong nga kum gabriel sinat kalong ba they bandon justice they habaran kanu ka jing sya bom sya adat sya panmansaw they ban lap ikay kinong bom kinong shot but they nakanu kalyang ang baki ni they ban lap yati but min pin nakadawa yu ba kili bom kili shot kili panmansaw